sawphew nangto shispah tylli ruh ngim ju bah beit, ngim ïadon bynta, ngim ju phah. Ka Voice of the People Party kam ju ai kiad, kam ju pynshit, ka hikai ïa u paidbah da ka akor ka burom. Mynta kane ka por ba nga ïakhih, ma ngi ïakhih ma ngi, por ba ngi shah thngan, katto u paidbah u poi da ki phew hajar, da ki lak, ka khlem mih tang kawei ka jingkulmar, lah mynta da poi election ngin pynkulmar em. Ngim don por tang ba ka dei ka buit jong ki. Namar balei? Ka dei kato baroh ka dei ka dawrem. Ka dawrem. Long thik kum uba ap bak te. Ap bak, utei player, utei u striker la ïoh rah bol, la shoot la tieng ïoh thep gol, kyrwit na ka khohsiew uto u player. Kine mynta kumta kyrwit ïa ngi. Hynrei ko ki paidbah, nga te ngam sngewpher namar nga sngewthuh. O, ki pynleit jingmut ïa u Bah Ardent, ki klet ïa u Doctor Ricky. Ni Doctor Ricky pat thep gol jlang shi jlang man la ka sngi. Bret ïa nga katba brot, ym lei lei, ngan da mynsaw mynta tang ba ka team jong nga kan jop, nga tip. Ko ki paidbah, ngin jop, dei ne ym dei ne? Ngin jop da ka jingkyrshan jong u paidbah. Te kane ka por kaba mynta nga ngeit ba ki paidbah, phi leit phai sha la ki ïing ki sem. Kynmaw kane ka jingleh ka jong ngi ka long hapdeng ka jingbha bad ka jingsniew. Kynmaw ngi ïeng ban pynkhie rasong ïa ka hok. Ngi ïeng ban khie rasong ïa ka jingbha. Ngi ïeng ban leh pyrshah ïa ka jingsniew. Nga ong nga ha kawei ka sngi nga tip ngan hap ban leit noh na kane ka pyrthei. Ngam lah ban im sah ha kane ka pyrthei. Ngam tip lano ngan ïap. Ngam tip la nga ïoh lad ne em ban im tymmen, ngam tip, tangba nga tip ba kawei ka sngi nga hap ban ïap. Shuwa ba ngan ïap, ka jingkwah ka jong nga, ka jingthrang ka jong nga ka long, lada ka long ka mon ka jong U Blei, nga kwah ban ïohi ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ bad kaba ïatylli, ko ki paidbah. Nga kwah ban ïohi ba kane ka ri ka long ka ri kaba riewspah bad ka ri kaba shngaiñ. Hooid, haba ngi kren ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew, nga la ïohi mynta ka la sdang wan dur. Don ki riewrangbah kiba la ïaw kyrta, ki ong Bah Ardent, nga la don bynta naduh ka por ïakhih Hill State, ngam pat ju ïohi koit kat kane ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Phi la lah shisha kum ka party ban wanrah ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ngi ai khublei ïa ka VPP. Phi la khot ïa ka jingïatylli, shisha ngi la ïohi ka jingïatylli. Phi hiar sha Bhoi, u paidbah u ai jingkyrshan. Phi leit sha West, u paidbah u ai ka jingkyrshan. Phi leit sha South West, mynnin ngi wan mynshisngi. Oh, mynnin mo? Mynnin ha Mawkyrwat la tuid u paidbah. La kum u shyiap ba duriaw kumba ong ki briew. Nangta leit sha Jaintia Hills bad mynta shisha u paidbah u la sngewthuh ïa ka jingdonkam ba ngin long kawei, Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, Maram, Lyngngam. O, ka sngewkmen shisha ka mynsiem ba nga tip ngin lah ban, lada ngi ïatylli, kan long ka bor ba ym don ka bor kaba lah ban khanglad ïa ngi. Kane ka sur jong u paidbah ha kawei ka sngi da ka jingkyrshan jong u paidbah kan sa long ka bor ka jong u paidbah. The Voice of the People Party will one day become the power of the people. Ba lada ka la jia kata kan wanrah ïa ka jingkyrmen ïa ki longdien ki mandien ki jong ngi, ko ki paidbah. Namar kata, namar kata, ko ki paidbah, to ngin pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat. Kine kiwei kin ym don lad shuh tang da ka lynti, tang da ka ban thong ban thied ïa phi. Kynmaw namar kata ka daw, lada don ba wan ai pisa ha ka por election, namar dei tang kum kine ki por hi te ba kin wan tyrwa. Kynmaw ba phin ong, nga te ngam donkam pisa phi tang shisien san snem. Nga te ngam pang phi tang shisien san snem. Nga te ngam phah skul khun phi tang shisien san snem. Ngi donkam ïa ka pisa man la ka sngi. Nga te ngi donkam ban trei ban ktah, ngi donkam ïa ka sorkar ba kan thaw lynti ïa ngi ïa ka kamai ka kajih ba ngin khlaiñ ka kamai ka kajih. Bad kata ka long kaba ngi kwah, bad ngam don jingartatien ba lada u paidbah u ailad ïa ngi, the Voice of the People Party, shisha ka ri kan riewspah. Ko ki paidbah, u Deputy Chief Minister u ong kumno? O, u Bah Ardent u lah ban pynshisha ba nga bamsap, ngan hiar shuki. Ha ka jingshisha ngi lei ngi ong ba ka bamsap ka jyllei ha Meghalaya. U Amit Shah lei u la ong ka MDA ka dei ka sorkar kaba bamsap tam. Ïa u Amit Shah pat kin nud phah pynshisha. Kiti. Namar lada phah pynshisha ïa u phah na ka CBI. Hynrei nga shong tang re. Paidbah, ailad ïa ngi, ngin synshar ïa ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi bad ngin khlieh lut ïa ki kam bamsap. Bad lada u Deputy Chief Minister u bamsap ruh ngin kem beit ïa u ruh, ngin ym map. Kata ka dei ka aiñ. Ailad ngin wad, ngin tohkit. Namar ngi tip ka don ka jingbamsap. U Bah Ardent ka VPP, ngim pat kynnoh, ngim pat jer kyrteng uwei uta uba bamsap. Hynrei ngi ong ïa u paidbah, ai lad ïa ngi ngin synshar. Wat lada uta u Deputy Chief Minister u bamsap ruh un ym lait na ka aiñ, ko ki paidbah ba ïeit. Lada u nongtuh pathaw, nongtuh syiar ïa bom ïa pynpui tin. Ka mut ïa u nongtuh teng tai ngim lei, em. Ngim pynwit beit, ngim ym ai lad, ko ki paidbah ba ïeit. Namar kata ka daw, ka Voice of the People Party kan wanrah ïa kata ka jingkylla, kan ai jingkyrmen biang sa shisien ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Phin ym babe lada phi kyrshan ïa ka Voice of the People Party, hynrei phin pynlut balei kane ka seng ka mih dier por. O, ka la dei ban mih 10 snem mynshuwa, hynrei kiei kiei baroh ki long ki jingpynïaid ka jong U Blei. Ngin ïaleh sha la ki ïing ki sem ki jong ngi ruh kumjuh. Ngin ïa kynmaw lem ban ïa duwai na ka bynta ka jaitbynriew, ngin duwai na ka bynta kane ka election MP, duwai na ka bynta jong ngi ki nongïalam, ba kano kano kaba bakla kan ym lah ban ïalam bakla ïa ngi, ko ki paidbah, hynrei ngin ïalam ïa ka jaitbynriew sha ka jingkyrmen nangne shakhmat. Te kane ka por kaba mynta, hashwa ba ngan pynkut ïa ka jingkren ka jong nga, nga kwah ma ngi ngin ïeng lang bad ma phi baroh, ïatur lang shane baroh, ai ngin pyndap ïa kane ka surok khyndiat, kan long kaba itynnad, kan long kaba ryntih. Ngin ïa pyrta lang, ngin ïa pyrta eh bok, ngin ïa pyrta eh daw, ngin ïa pyrta pynskhem ïa ka shap jong ka party. Ngin ïa snoh kti lang ha kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Ngin ïa snoh kti lang ha ka thma pyrshah ïa ka jingduk. Ngin ïa snoh kti lang ha ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang. Wan kito kiba la rai kut ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Bad pyrkhat bha kito ki bym pat la rai, ka dei mynta ko ki paidbah ba ngin plie pat ïa ka jaitbynriew. Lada ngim lah mynta, kan ym don shuh ka por hadien na bynta jong ngi. Namar kata nga khot ïa kita kiba shatai baroh, kiba don shane rong lang, shane shapoh surok, o kan dap miar kane ka surok, kan da itynnad bad ka sur kan da long shisha kaba sawa. Nga kyrpad ïa kine ki nongñiah kali, ïa shah ba ngi tang shi minit, kan ym lei lei, khnang ba ngin ïoh ban pyrta eh daw, pyrta eh bok ha kane ka por. Ngin da rah ruh ïa ki kti ki jong ngi sha jong ban pyni sha ba ngi rai ban ïadon bynta ha kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ha ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang naduh ka dohnud ka jong ngi. Ha kane ka por ngin ïa pyrta lang bad nga u President jong ka party ryngkat bad ngi ki nongïalam hangne, ba ngin ïa pyrta ïa ka shap jong ka party kaba long u Prah. Ngan pyrta bad phin ïa bud ma phi ki paidbah baroh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! To kham jam shisien phi. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun.